Khublei phi baroh kiba peit ïa ka Good News TV. Shisien pat na ka liang ka jong ngi ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program ha kane ka miet. Ha kane ka miet ngi dap da ka jingkmen ba na pdeng ka jong ngi i Mrs Larina Ita Nongsiej i ban sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. I Mrs Larina Ita i dei i counsellor bad i youth worker jong ka Balang Jaiaw. Bad shuwa ba ngin sngap ïa ka khubor ba in ai, ngin sngap sha ïa kawei ka jingrwai kaba kyrpang ban ai da i Vadahun Lyngdoh bad i Pynjanailang Kharsati. U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga la ju ïohsngew jingkhot U Trai, pynban nga kyntait jingsniew nga brai. Nga la mad ki jingsngewbha pyrthei, pynban sngew long marwei. Lok kine kyrhai kat shaba phai, pynban tang shipor ki la ïaid jngai. Ngam lah ban shemphang jingim balei, tang ki ummat ki shlei. A jingim dap jingkhuslai, bad U Blei nga la ïaid jngai. Nga sngewthuh ba ngam long ei ei khlem jingïarap na me A Blei. Ngam long ei ei. Pyrthei long tang ka ïing shong basa, lei ngan khmih lynti jingsuk ha ka. Dei tang U Jisu ba lah ban ai jingsuk ba dap kyrhai. Trai nga wan ha khmat jong me, ngam lah ïeng tang da lade. To isynei kane la ki kti ka jingkyrmen ba ngan ïohi. Ngan ïehnoh ki jingsngewbha, to isynei wat kyntait ïa nga. Shawei A Trai ngam don lad, tang ha me jingsuk nga ïoh mad. Trai nga wan ha khmat jong me, ngam lah ïeng tang da lade. To isynei kane la ki kti ka jingkyrmen ba ngan ïohi, ka jingkyrmen ba ngan ïohi. Ki paralok kiba ïeit kiba peit ïa kane ka Good News Channel, nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba don bor tam U Trai jong ngi U Jisu Khrist. To U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh kiba sngap bad shahshkor ïa ka ktien ka jong u. Ka phang pdeng jong ka jingïasyllok ha kane ka por ka long na ka kitab jong ka Ruth, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 20. Na ka kitab jong ka Ruth, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 20. Ki kyntien kiba ong kumne: Kata ka la ong ha ki, wat khot shuh ïa nga ka Naomi, khot ïa nga ka Mara keiñ, naba uba don bor baroh u la leh kthang eh ïa nga. Shuwa ba ngin ïoh ïa kaban puson na ka ktien ka jong U Blei, to ngin ïa leit lang ha U Blei ha ka jingduwai. A U Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng, Trai, ngi wan ïa kaban ainguh ïa me ha kane ka por. Namar ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong me, ka jingdon ryngkat ka jong me lyngba ka shakri ka jong me keiñ ko Pa. Trai ba ïeit, to isynei ban ïalam da U Mynsiem jong me keiñ ko Pa. Kiei kiei baroh kiba ka shakri ka jong me kan ïasam ha kane ka por, kan long kiba pdiang hun ha khmat ka khet ka jingisynei ka jong me. Da ryngkat ruh ko Kynrad ïa ki khun jong me kiba sngap bad kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong me. Ai ba kin mad ïa ki jingkyrkhu ko Trai, ïa kiba me myntheh ha ka jingim ka jong ki keiñ ko Pa. Da ryngkat ko Pa ïa ka por kaba dang sah baroh jong kane ka jingshakri ka jong ngi ïa me. Naba ïa kine ngi da mad ngi pan ha ka kyrteng U Trai ba long Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, naduh mynta sha ki artabah kiba bymjukut, bymjukut ruh. Amen. Ka kitab Ruth ka dei kawei na ki artylli ki kitab ha ka Baibl kaba la ai kyrteng ïa ka da ka kyrteng kynthei. Hynrei wat lada ka long ka kitab kaba rit, hynrei ka don pat ha ka ïa ki jingshisha kiba khraw, kiba don ka jingïadei bad ka jingim jong ki briew ha kine ki sngi kiba mynta. Lada phin plie ïa kane ka kitab, phin ïohi ruh ba kane ka kitab ka thoh shaphang kawei ka briew kaba mad ïa ka jingkthang ha ka jingim jong ka, bad ka kyrteng jong ka ka dei ka Naomi. Haba la pule ïa ka jingim jong ka Naomi, ki don ki briew kiba ïanujor ïa ka jingim jong ka bad u Job. Bad ki khot ïa ka ba ka dei kata ka female Job. Ka dei ka briew kaba la duh lut ïa kiei kiei baroh ha ka jingim jong ka. Ka la duh ïa ka ïing ka sem, ka la duh ïa la u jong u tnga, ïa ki khun ki kti, kaba ïasyriem bad ka jingmad jong u Job. Ka kyrdan jong ka ka la hiar ruh sha kata kaba shapoh duh, ngi lah ban ong, ha baroh ki jaitbynriew Israel, kum kata ka briew kaba duk bad ka riew kynthei ka bym don tnga. Bad la ong ka la lynñiar kthang, ka la ud ïa la ka jingim kaba dap da ki jingkthang bad ki jingsngewsih suda. Ka la kyntait ruh ban peit ïa kata ka jingai kaba U Blei u la buh ha ka lynti ka jingim ka jong ka. Lada ngi phai sha kane ka kitab jong ka Ruth, la ïathuh ïa ngi ba ha ka spah snem kaba 12 bad 11 shuwa U Khrist, ha ka por jong ki nongbishar, ka nemsniew ka la jia ha ka shnong Bethlehem. Ka kitab Deuteronomy bad ka kitab Leviticus ka ïathuh shai ba lada ki briew jong u ki ïaleh pyrshah ïa U Blei, u lah ban pynsangeh wat ïa u slap bad ban phah wat ïa ka khlam ruh. Hynrei lada ki briew pat ki kloi ban kylla kaba mut, U Blei un weng noh ïa ka jingbitar bad ban pynkriah noh ïa kata ka khlam. La ong, ha kaba kum kane ka por, u Elimelek, uba long u tnga ka Naomi, ha ka jaka ba un kylla kaba mut, u la rai ban phet shnong pynban na Bethlehem, bad u la shim ha lade ïa ka Naomi kaba long ka tnga jong u, bad ki khun shynrang arngut jong u, bad ki la phet sha ka shnong Moab. U Elimelek u la phai sha ka ri kaba mane blei thaw, khamtam ki mane ïa uta u blei Kemosh, u blei uba dawa ïa kata ka jingkñia kaba da ki briew. Ka long ka jaka kaba kham ñiar ïa kita ki briew jong U Blei ba kin jied ïa ka. Kane ka paw shai ba u Elimelek u la bakla ban jied ïa ka lynti, u la kyntait ïa U Blei. Hynrei kaei kaba jia ka long ba ynda ki la poi ha Moab, u Elimelek u la khlad noh. Bad hadien 10 tylli ki snem jong ka jingsah jong ki ha Moab, ki arngut ki khun shynrang jong ki ruh ki la khlad noh. Bad ka Naomi ka la sah wei briew hangta ha Moab ryngkat bad sa tang ar ngut ki pyrsa kurim jong ka. Ha kaba kum kane ka por, Naomi ka la mad ïa ka jingpait lieng ha ka jingim jong ka, ka la poi ha kata ka stage jong ka jingduh jingkyrmen. Kat shaba phai, kat shaba peit, bym long suda. Hynrei tang kawei ka lad kaba wan ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ka, bad kata ka long tang ban leit phai biang sha Bethlehem, sha ïing jong ka. Ka la ïeng nangta bad ka la kut jingmut ban leit sha Bethlehem. Ynda ki la poi ha kata ka shnong, la ong ki briew ki la kylli, kane ka Naomi? Hato kane kam dei ka Naomi? Lehse ki la sngew kyndit ban ïohi ïa kata ka jingpher dur ha ka. Mynshuwa ka i kmen, ka i phuh i phieng, wat ka kyrteng jong ka hi ka mut pleasant, kata ka briew kaba sngewbha. Haba ka ïohsngew ïa kata ka jingkren ka jong ki, la ong ba ka la jubab, ka ong kumne, wat khot shuh ïa nga ka Naomi, khot ïa nga ka Mara keiñ. Kaba mut naba uta uba don bor u la leh kthang eh ïa nga. Ka ong shuh shuh, balei phin khot pat ïa nga ka Naomi, haba U Trai u la sakhi pyrshah ïa nga, bad uba don bor baroh u la pynjynjar ïa nga. Ka Naomi ka la kynnoh ïa U Blei ïa ki jingjia baroh kiba sngewtynnat kiba wan ha ka jingim jong ka, bad ka la pynïaw ïa kata ka jingshem jong ka. Ka ong, U Trai u la wallam ïa nga sha ka ïing kaba suda. Ka ïing kaba suda kaba khlem u tnga jong ka bad khlem ki khun ki kti. Kane keiñ ka dei kata ka jingkthang jong ka. Ka don ka jingsngewthylli hapoh jong ka. Ka wan sha ïing thylli bad suda. Ka mih na ïing ryngkat bad u tnga bad ki khun. Hynrei mynta ka wan sa tang marwei. Haba ngi phai sha ki jingjia baroh kiba ngi ïohi, kumno ba ki sdang kita ki jingjynjar. Ngi i ruh kumno u tnga jong ka u shim ïa ka rai ha lade hi ban leit sha Moab. Nyngkong eh ka dei ïa u ban kylla kaba mut ha la ka jong ka ri, hynrei u la ïaid lait ïa kane. Ka Naomi hapdeng ka jingkordit ka la klet ïa kaei kaba jia baroh. Ka daw ba jong ka jingkthang katkum ka jingpeit ka jong ka ka long, namar ba U Blei u la leh kthang ïa ka, uba don bor u la leh kthang eh ïa nga. Ka ju long ruh ha ka jingim ka jong ngi ba kiei kiei baroh kiba wan jia bunsien, ka daw ka long na ka jingjied ka jong ngi. Ngim shym wad ïa ka mon ka jong U Blei bad ngi pynïaid hi ïa kiei kiei baroh. Ka Naomi ha kaba sdang ruh kam ïohi ïa kine kiei kiei. Kaei kaba ïohi, kaba ka ïohi ka long tang kata ka jingtim suda ha ka jingim ka jong ka. Ka sngew ba ha kiei kiei baroh ka dei ka kti U Trai kaba ïaleh pyrshah ïa ka. Ka jingtlot jong ka Naomi ka long ba kam lah ban pdiang ba ka ïing jong ka ki la leh pyrshah ïa U Blei da kaba leit sha Moab. Kawei pat ka klet ban peit ïa kita ki jingkyrkhu kiba U Blei u la theh ha ka jingim ka jong ka. Na kata ka jingshem ka jong ka, ka sdang ban kynnoh ïa U Blei uba pynhap ïa kane ka jingtynjuh ba meh ding ha ka jingim ka jong ka. Haba phai sha kine ki sngi ba mynta, ngi i ba ngi shem ïa kane kajuh ka rukom long. Ngi pynkit sha U Blei ïa kiei kiei baroh kiba sniew kiba wan jia ha ka jingim ka jong ngi. U Philip Yancey, uwei na ki nongthoh uba paw khamtam ha kawei na ki kot ki jong u kaba khot, "Where is God when it hurts?" U ong wat ki Khristan kiba ngeit ha uta u nongthaw uba ïeit kim lah ban shemphang shemphang kita ki jingshitom bad ki jingkhuslai ha ka jingim ka jong ki. Bun na pdeng ki Khristan ki shim ba ka jingpang jingshitom, ki jingeh jingïaleh, ki dei ki jingbakla jong U Blei. U Blei u dei ban ïaleh, ban plie ki lad ki lynti kiba biang na ka bynta jong ngi, khnang ba ngin lah ban ïaleh hapdeng ki jingjynjar. Dang nyngkong ruh u Philip Yancey u sngew kumta, hynrei hadien u la long u nongai jubab ïa kiba bun ki briew kiba buh ïa kita ki jingkylli, "Where is God when it hurts?" U Blei u don la ka jong ka jingpynïaid. Ngin peit nuksa tang na ka snieh doh jong ngi ki briew kiba U Blei u thaw phylla ba kan long ka jingïada na shibun ki jingmynsaw kiba na shabar. Ka jingsngewthuh ïa ka jingpang na ka snieh doh ka ïatreilang bad baroh kawei ka met. Bad kine ki long kum kita ki signal ba u briew un sngewthuh ïa kata ka jingpjah, ka jingkhluit, ïa ka jingktah. U Blei naduh kaba mynnyngkong u la buh ryntih ïa kiei kiei baroh, hynrei dei u briew uba mushlia bad bym don jinghun bad jingsuk. Ngi kynmaw kumno U Jisu u plie ïa ki khmat jong ki synran ki jong u, haba ki synran jong u ki kylli ïa u, balei uto u briew uba la kha matlah u hap ban jynjar. U Jisu u khlem jubab beit ïa ka jingkylli ka jong ki. Hynrei u pynpaw ba ka daw ba baroh ka long ba ïa ka jingtrei U Blei yn pynpaw lyngba jong u. Don kiei kiei kiba sniew kiba wan jia ha ka jingim ka jong ngi, ha kaba ka daw ba ka dei na ka jingjied jong ngi. U Blei haba u thaw ïa u briew, u ai ka mon kaba laitluid ban jied. Ngi i ha ka ktien jong U Blei ba la ai ka mon kaba laitluid ïa u briew ban jied ïa kaba bha bad ïa kaba sniew. U Blei um kwah ban pynïaid ïa ka jingim ka jong ngi kumba u briew u pynïaid ïa u robot. Ngi ïohi pat naduh ka por ka im bad u Adam hi, bunsien ki sngewtynnat ban ïaid ha la ka jong ka lynti. Hangne keiñ ngi thaw jingeh da lade, katba U Blei u kwah ïa u briew tang ban wad ïa ka mon ka jong u. Bad haba ngim wad ïa ka mon ka jong U Blei, kumta ngi sakma noh. Don pat ki por kiba ngi long kum ka Naomi, ngim lah ban ïaid shakhmat. Ka long kaba eh ban ai ka jingïaroh sha U Blei namar ki jingjynjar kiba wan ha ka jingim ka jong ngi. Ki nongïalam jong ka German Lutheran Church ki ïathuh ba hadien kata ka jingjia ha Auschwitz, ha ka jingsynshar kita ki Nazi ka Germany, la ong la pynshitom beiñ bad la pynïap pathar ïa ki briew na kylleng ki ri, bad ba bun na ki ki dei ki Jiw. Bad la ong ba haduh 1.3 million ki briew la set ha kane ka jaka, bad kumba 1.1 million ki la shah pynïap. Ka jingpynïap ka long kaba sngew shyrkhei. Bad ka nam jong ka ka dang ïaisah haduh mynta. Bad kumta ka long kaba eh ïa ki ban rwai ïa katu ka jingrwai kaba ong, "Praise to the Lord, the Almighty, the King of creation." Kumno kin lah ban ai ka jingïaroh ïa U Blei uba khraw, uba long u Syiem jong ki jingthaw baroh? Bad ki mih ki jingkylli na ki, balei U Blei um pynsangeh ïa kane? Balei U Blei um pynsangeh ïa kane? Ka long kaba eh than ban rwai ïaroh ïa U Blei ha kum kata ka por. Ka long kaba eh shisha ïa ki briew ban ai burom sha U Blei haba wan kum kine ki jingtynjuh. Hynrei kum ki Khristan, hato ngin shu pynkut noh hangta? Hato ngi lah ne em ban jam shakhmat? Kum ki Khristan, ngi dei ban tip tang kawei, ba wat la ngi la bakla lynti kum u Elimelek, wat la ngi la bitar bad kthang kum ka Naomi, hynrei U Blei u long hi U Blei, uba long u nongthaw bad u nongpynlong jong ngi. Kumta u don la ka jong ka plan na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Ka Naomi ka dei ban ïohi ba kiei kiei baroh kiba wan jia ha ka jingim ka jong ka kim long kiba kut ka jingim jong ka. Hynrei kiei kiei baroh ki long ka jingsdang. Wat la baroh kim don shuh, hynrei U Blei u dang pynsah ïa ka. Ka Naomi ka dang pyrkhat ba kane ka long kaba kut ka jingim ka jong ka. Hynrei kiei kiei lada peit ki long tang ki jingsdang. Ka jingïeit ka jong U Blei ïa ka Naomi nyngkong eh la pynpaw ha ka pyrsa kurim ka jong ka kaba long ka Ruth. Wat la u tnga um don shuh, ka Ruth ka ïai snoh ha ka kiaw jong ka. Haba ka Naomi ka la phah ïa ka ban leit phai sha la ïing, ka Ruth ka la ong, wat kyrpad ïa nga ban ngan khlad noh na pha ïa ka ban phai noh na kaba bud ïa pha, naba sha kaba phan leit ma pha hangta ruh ngan leit. Bad ha kaba phan shong basa ma pha nga ruh ngan shong basa. Ki briew jong pha kin long ki briew jong nga, bad U Blei jong pha un long U Blei jong nga. Ha kaba ïap ma pha hangta hi nga ruh ngan ïap. Hato kane kam dei ka jingkyrkhu jong U Blei? U dang ïeh bad ka ïa kawei ka nongkyrshan ban ïasynrang lang bad ka bad ban ai jingïeit ïa ka. Ha ki por ba eh bad ba shan ngim ïohi ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. U Blei u ju kyrkhu ha kiwei pat ki rukom kiba ngim poi pyrkhat. Wat U Jisu hi u kular ha u Ïoannis 14:18, ngam ïehnoh khunswet ïa phi, ngan wan ha phi. Hato ngi ïohi ïa kane ka jingkular U Blei ha ki por ba eh ha ka jingim ka jong ngi? Kawei pat ka long ba ka burom jong U Blei la pynpaw ha ka Naomi ynda ka Ruth ka pyrsa kurim jong ka ka la shong kurim bad u Boas ha Bethlehem. Hangne ka la kha ïa u khun shynrang bad ka Naomi ka la long ka nongri ïa uta u khun. Ki kynthei ka shnong Bethlehem ki la ong ha ka Naomi, to long ba la kyrkhu ïa U Trai u bym shym la ïehnoh ïa pha ha kane ka sngi khlem u kur bajan, bad ai ba ka kyrteng jong u kan ïoh nam ha Israel. Ruth 4:13-16. Hapdeng ka jingkthang bad ka jingbitar ha kaba ka sngew wat ka kyrteng jong ka kam ïahap shuh bad ka, hynrei mynta ka Naomi kan long ka nongsumar ïa uta u khun uba don nam ha Israel. Ym don ba poi pyrkhat ba ka nang mad kat kane ka burom kaba khraw. Ka burom jong ka Naomi kam kut tang hangta, hynrei uta u khun shynrang uba kyrteng u Obed, u te u la long u kpa u Jesse, uba u kpa u David. U David u briew uba la jied jong U Blei, u hiar pateng na u Obed, uba ka Naomi ka don ïa ka bynta kaba khraw ha ka jingkha ïa u. Ka Naomi kam shym la poi pyrkhat ha kaba mynnyngkong ïa kata ka plan jong U Blei ha ka jingim ka jong ka. Ka pyrkhat beit tang ïa kata ka jingleh donbor U Blei uba knieh lut ïa kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong ka. Hynrei U Blei u don la ka jong ka jingthmu kaba khraw na ka bynta jong ka. Ka Naomi ka ïohi tang ïa kaba la dep bad ïa ka mynta, hynrei U Blei u ïohi ruh ïa ka lashai. Ha ka jingim ka jong ngi ngin kynmaw ba hapdeng ki jingkut lad baroh kin don ki por ba ngi khñium ïa U Blei. Hynrei to ngin ïa kynmaw ba kane kam pat dei kaba kut. Ka lah ban long ka jingsdang jong kiei kiei kiba thymmai ha ka jingim ka jong ngi, ïa kaban pynpaw ïa ka burom ka jong U Blei ha ngi. Ha ka snem 1914, u Thomas Edison, ha ka rta kaba 67 snem, la ong u la duh noh ïa ka karkhana ka jong u namar ka jingkem ding. U don khyndiat eh kata ka insurance, bad u la noh ha ka rta ka jingim ka jong u. U Edison kumta u shu peit ïa kata ka jingkem ding. Ba kumno kata ka jingtrei shitom jong u baroh shi katta ka shu kut noh tang ha kata ka tdem. Hynrei hapdeng kata ka jingpeit ka jong u, u la ong ïa kine ki kyntien, ka don ka dor bha ha kata ka jingpynjot, namar ïa baroh ka jingbakla la thang lut hangta. Ainguh ïa U Blei ba nga lah ban sdang pat ïa kaba thymmai. Wat hapdeng kata ka jingjot jingpra, la ong ba tang hadien shi taïew u la shem ïa kata ka phonograph kaba la pyndonkam ïa kaban record ïa ki sur kiba bun. Ka rukom peit jong ngi ïa kiei kiei baroh kiba wan jia ha ka jingim ka jong ngi ka lah ban ktah bha ïa ngi. Kum ki briew ngi don shibun ki jingbakla ha ki jingjied bad jingïaid lynti ka jingim ka jong ngi. Hynrei U Blei u ïai pynpaw ïa kata ka jingdon ryngkat ka jong u bad u ap ïa ngi ba ngin shu kylla kaba mut bad sdang ïa kaba thymmai. Ha ka khyllipmat jong ka jingïap, u John Wesley u ong, "Best of all, God is with us." Kaba bha eh ka long ba U Blei u long ryngkat bad ngi. Hooid, da shisha kane ka long kaba dei eh. Hynrei nga nud ruh ban ong ba U Blei ym tang ba u long ryngkat bad ngi, hynrei u long ruh na ka bynta jong ngi. Kumta lada U Blei u long na ka bynta jong ngi, uei uta u ban ïaleh bad ngi? Uei uta u ban ïaleh bad ngi? Kumba ong u Paul. Ka bynta ka jong ngi ka long tang ban ïoh ïa ka jingkylla kaba mut bad ban phai sha ki kular ki jong U Blei. Wat haba ka jingpeit jong ngi ka lah ban long kaba kut, hynrei kane ka lah ban long ka lad kaba U Blei u ai ïa ngi ba ngin sdang ïa kaba thymmai. Hooid, kin don ki por ba ngi sngew ba ngim long ei ei shuh, ba ngim lah shuh ïa kaban ïeng. Ngi sngew ba ngi long kum ka Naomi. Ngi sngew ba baroh kiba wan jia ha ka jingim ka jong ngi ki long tang ka jingtim. Hynrei hapdeng kine kiei kiei, kum ki khun Khristan, to ngin phai sha U Blei, to ngin ïai ap kyrmen ha kita ki kular ki jong u, bad U Blei ha kawei ka por un sa pyndon burom ïa ka jingim ka jong ngi, ha ka por kaba ngim poi pyrkhat, bad kaba donkam ïa ngi ka long tang ban aiti lut ha u bad ban shaniah ha ka jingpynïaid ka jong u. Nga ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba sngap bad shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Wat la phi don hapdeng kano kano ka jingïakynduh, wat la phi don ha kano kano ka jingïashem ha ka jingim ka jong phi, kynmaw ba U Blei u long na ka bynta jong phi. To U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin leit lang ha U Blei ha ka jingduwai. A U Blei ba u Kpa jong ngi ba ha bneng, Trai, sa shisien ko Pa ngi wan ban ainguh ïa me namar ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong me, ka jingdon ryngkat ka jong me lyngba kane ka por kaba kyntang ko Trai. Kin don ruh na pdeng ki mynsiem kiba kordor kein ko Pa ïa kaba me la ktah ha ki kein ko Kynrad. Trai, ngi duwai ïa kaba me men isynei ban don ryngkat bad ki khun ki jong me kiba kynduh ïa shibun ki jingeh ki jingïaleh kein ko Trai ka jingim, kiba ki sngew ba kim don lad shuh da kumwei kein ko Kynrad, ki sngew ba ka long kaba kut ka jingim ka jong ki. Trai ba ïeit ba isynei, ngi wan ko Pa kane ka por ban duwai kyrpang na ka bynta jong ki kein ko Pa, ba kin tip ba me me long ryngkat bad ki kein ko Pa, bad me ko Trai me long na ka bynta jong ki kein ko Pa. Trai Jisu ba ïeit, to don ryngkat ko Trai, ryngkat bad ki khun ki jong me kein ko Pa, kiba don hapdeng ki jingïaleh ka jingim ha ka mynsiem ka jong ki kein ko Pa. Trai, to ai ka jinglaitluid ko Trai ha ka dohnud bad ka mynsiem ka jong ki. Trai Jisu ba ïeit, isynei ban don ryngkat ruh ko Pa lyngba ki mynsiem kiba kordor ko Trai, kiba bun ko Trai ba ïeit, kiba kwah ban phai noh sha me, hynrei ka don ka jingïatan ha ka doh. Trai, na ka bynta kiba kum kita ruh, to ïarap ma me, to ai bor ma me keiñ ko Kynrad ba ïeit. Ngi tip ko Trai, ba da ka bor ka jong me ko Trai, kam don kano kano kaba ïeit. Trai Jisu ba ïeit, ngi wan ban aiti noh ïa kane ka por baroh keiñ ko Kynrad, hapoh ki ksangti ki jong me keiñ ko Kynrad. Don ryngkat ïa ka por kaba dang sah baroh ka jingim ka jong ngi. Naba ïa kine ngi da ma i pan ha ka kyrteng U Trai ba long Nongpynim jong ngi Jisu Khrist, naduh mynta sha ki artabah kiba bymjukut, bymjukut ruh.